beli pibara tengah di Marangbah ngadon hane bertip sipi ba kan rew terik jeng mentau penai kata kadai lasing thoding te kadon ke Ialehkai friendly match football jengi ki Artis Ribhoi bat ki Pulit Ribhoi te hakate kesni andan ru ka awareness program ka ba di sepang drugs bat pokso tengah tharai ki baju kersan ingin kapor bat kumjuru ki bakwa ban pekai ka tu kesni te sayawan te ka jingwan ka jumpi kana ai sim susu yangi hene na kalian polis ru ke Ialehkai football ke jogi te ta kumtahi kublis but Blay pi baro ngadi lusi walang bat ngadon hang ne ban pentip ya pi baha ka khan rew tarik mentau banai ka ban hap ruh ka si thoding ba kandan ka friendly match hapding ki police bat ki Ribhoi artist ki jongi ka ban long hapo kamadan farms Nongpoh bat hakate ka sing indan ru ka awareness program ka bedesh phang ka pokso bat udrox ti kumba pi jukershan bat I mean semingi na kapor hakani ka clip mat ka bamentangi khot ngi wer biang epi ba phinwan ban kershan biang ingi bat ka jingwan ka jongpi ka long ru ka jing mentoi lang baro ka wei kublish buan Kublai pi baro ngadi emika rembai dakani ngapentip shopi bakandan ka friendly match football ha pedeng ki Ribhoi artist bat ki Ribhoi police ha NSCA stadium pahams Nongpoh ha kapor arbaje no phaisni kindan ru ki awareness program shapang drugs bat ka pokso act kindan ru ki entertainment kum ki jingrai bat ki jingshat kum tangi khot epi ba pinyawan baka jingwan jongpi kan aimen sim baka pinchnga nyingi ha ka tu basni kublai shibun